Paidbhur ki badan hapadang gajing bitar bat ke ai ke bajia harilom garo haka khat waitri uleber arajar arpun riu kila leit ban rong jubor ya ki Kyiad na artli ki wine store keblai thu bakadei kebolong Trai dau bahayeng jong MLA ka NPP usan jai sangma haka jing te balayo lom na ki telong khubor la yatho bakini ki wine store ki degi badan ha hawa khana hatura bat ka jing do nong kalakot saka nyo pholak tingka Habatin, Paidbhur ki kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka Kyiad. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya